Bangladesh. Mynta kumne ngin sdang ïa ka jingleit kai jong ngi sha kawei ka jaka ba ngin sa ïathuh ïa phi shibit. Ngin sdang na kane ka shnong ba kyrteng Mawkisem. Kumba phi tip, ka Sohra ka dei ka jaka kaba itynnad ha ka kam jngohkai pyrthei, bad mynta ngi ïaid lynti lyngba jong kane ka lynti ban leit sha Mawmluh, ha kaba don ki lynti, ba don ki wah duid harud jong ka lynti. Bad ngi la peit ïa kane ka jingitynnad jong kine ki wah bad ki kshaid ba don harud lynti. Bad lyngba jong kane ka lynti ngi lah ban ïohi ïa katei ka cement factory kaba don ha ka shnong Mawmluh lane ka MCCL, kumba phi la ju tip ba naduh hyntai hyntai ka dei ka cement factory kaba pynmih ïa ki cement ha kane ka jylla Meghalaya jong ngi. Hynrei dang ha kine ki khyndiat snem ka sorkar Meghalaya ka la khang noh ïa katei ka cement factory kaba la pynkynduh jingeh ïa ki briew kiba shong ha kine ki thaiñ bad ïa ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Frankie, ai ka full form MCCL. Mawmluh Cherra Cement Limited. Te kata ka dei kata ka Mawmluh Cherra Cement Limited Factory. Ka dei ba la dep khang mo. Ka karkhana cement ba shait pynmih cement naduh hyndai. Te la dep khang. Ngi mut ban leit kai sha kawei ka jaka kaba kyrteng ka Wah Utim. Ka jaka kaba ngim pat ju leit mynno mynno, ngim pat tip ïa ka lynti. Hynrei ngin shu kylli na ki briew harud lynti, ngi hap ban ïaid lyngba jong kane ka surok kaba don harud jong kane ka cement factory. Ka la kham slem hi ïa ngi khyndiat ban poi sha kata ka jaka namar ngi la kum jah lynti. Bad mynta kumne ngi la lap ïa kane ka signboard jong ka Wah Utim. Kane ka lynti ban leit sha Wah Utim. Ngi la slem khyndiat namar ngi la jah lynti. Mynta kumne ngi la jan poi sha kata ka jaka ba ngin sa leit peit kai. Oh. Yeah, this one is masi. La poi sha viewpoint jong ka Wah Utim. Ki maw ruh ba itynnad. Oh, Jeff. Yo, jah lynti kar. Jah lynti kein. Bangladesh. Wow, ngi la poi sha kata ka viewpoint jong ka Wah Utim. Yahoo! Ta ma. Ka shnong aïu thi? Shnong Bangladesh peit. Kato, kato te. Oh, kato. Garo tharai. Shylla ym dei. Oh, ka thi shnong Rangud i ma ka thi. Ka Shylla, Shylla ym dei. Shylla. Ym dei me Shylla. Shylla shi thi. Ka dei ka sawdong sawkun jong kane ka viewpoint jong kane ka Wah Utim. Katei ka dei ka Bangladesh. Kane. Da jan long sha shnong Peter Paul i sha sarai. Ichamati. Da peit katei ka Bangladesh mo ka long kumba ka kiew kumto dei. Slap ba don shane la tuid lut shatei Bangladesh mo. Peit tu maw, ba jan tlun. Oh, sha ma. Tu maw la jan hap dei. Chale kik noh sar chon. Ap lang ïa lade ruh. To kine ki paralok baroh ba wan lang sha Wah Utim. I ba best palat to ka. Eh, pau ki bniat bali. Shu kubum. Ya, kili ki bniat. To, cheese. Cheese. Ïoh kem ksuid. Kai. Ka Bangladesh. Here one she group. Ni ruh don shi group, mesti ruh shi group. Ka bang ban ïa ba phet krat. Oh. Ba ïa shoh. Namar da phet krat ruh. Ïa i kumjuh shoh ruh. Ïoh nam ne ba shoh. Hey. Iba. The Lion King. Oh. Sar, The Lion King. Lawan tu syirik be ulam. Ah, ki ban ïa de. Hey! Ngat khuslai ngan ai o lang kal ban chendur ma. Te mynta kumne ngi shu pynkut ma to. To pynkut last pic namta u Marvelik. Nangta ngin sa ïa leit noh ma. To. La hun baroh ngin ïa leit noh. To, to. Last pic namta u Frankie. To rah ki kti kan kumba. Om to. To. Best. La poi ka kti sha Bangladesh. Te mynta kumne ngin sa ïa leit noh ma. La ngiah ka shandur. Tata, bye bye. Tata, bye bye.